Ka design ki riam yatho baya pher ka wei na ka wepat. Tang na wets. Ham maulai moro Shillong. Start your IES journey with India's premium IES coaching institute. Study from best IES mentors from Delhi face-to-face at ALS MIIT Brookdin Dhankiti. Limited seats only. Batch starts August. To register, call 9402102243. Hagi Khubor kimat ngephan tash Khubor na Kylleng kibenta jong ka Jylla. UMDC jong ka maulai ba tei bor pathau ula ai khuble yiki nong alam shnong jong ka mauro ki bra letni chikir khot jong ka select committee ban kerpat shaki ba ka shnong maulai mauro kan ne be hapo ka maulai constituency. Habai krem kila pathai Khubor ba tei bor pathau la pen pauru ya ka jingsngongu ya ka shnong maupat ka bra lat ngok mentana ka maulai bala pen hab ya ka shmau khar pen thorom khra constituency. Shu ula pen pau ba hadin ka jinglat ngok jong ka shnong maupat ka maulai menta kadang dan sekumbasan puar hajar tam kinong thawut. Wat hadin kimi shibun ki jingkeno persya ya ka National People Party UMDC jong ka maulai ba tei bor pathau ula krenda ka basai ba unyai ne be bat ka parti bat unyo khunru ya ka MDC election na ka seng NPP. Habai krem kila pathai Khubor ba tei bor pathau la pen pau ba kidan shibun ki jingkeno ya ka parti NPP ndai haduk menta amshem ladan ki jingpen shisha halok jingkeno ba bunjan. Unong yasai an bapau khmat bha na rilum jantia uba kenjai mon amsi uba jolong ro unong tremon sngom ha ula khlat kendit ha ka jinga tungkhu kali ka balaja ha ka snong thia cleariat is janti district ha ka por shiteng mi jong ka arpo artrip Nailar aza apusau uba kenjai mon amsi udai bla ujor shaka janti hills autonomous district council halor ka jing ai no objection certificate ya ka megatop cement private limited ha ka snong wa ejel ilaka narpu bante ya ka karkhana daubilat Klaim ka jinga manjur jong ka dorbar ilaka narpu bat halor ka ni ula berthenru ban mudui ya ka janti hills autonomous district council shaka yeng bishar high court lada kamla ban penduk nok mador ya ka no objection certificate udairu ubala mudui persya ya ka sarkar India bat ya ka National Highway Authority of India ha ka yeng bishar high court halor ka jingjat rathai jong ka surang nduk rata chera shiduk lum shnong ka bahap hapo ka National Highway 6 jong ka East Janti Hills district. Unang jong ka seng Congress ubaro ni biling do ulaong ba kidan buongot kinong alam na kiwei pat ki parti ki brapen pau hau ba kidan ka jing angnut ban rung sya ka seng Congress. Ha ka jing krem ikla pathai Khubor ubaro ni ulaong bakat kum ka jing ijok u ha ka ni ka Jylla Meghalaya tang shukla ka sarkar ha Delhi ha barok kawei ka Meghalaya ru ka sarkar kala kala. Arunachal ru kan kala Assam ru kan kala bar kumju ru ha Nagaland ru kan kala. Ka sengki samla puli khasi students union lengba ka employment monitoring cell da ka jingthrang manwanra ya ka jingkala ban sandur ya ka Meghalaya Public Service Commission kala leit ban bu da ka dor khas hakmat umenturang ba ka Jylla u kontrat kong ka sangma ya ka ni ka employment monitoring cell alam khmat o samla Ruben Najer ubade chairman u union minister bapet ya ka Jal Shakti u Dr. Raj Bhushan Chaudhary mentakasngi ulawan ban hiar jurep iki katu ka ni kampenroy ki ba pentrekam hapo jong ka maukerwat CNRD block ka bahap hapo ka South West Khasi Hills district ha ka ni jing jurep u Dr. Raj Bhushan Chaudhary rasdang ningkong e ban jurep ya ka hydromet station kawa umngi bla pentre hapo ka National Hydrology Project. Ka Khasi Students Union nong thamai circle ringkat ka jinga trelang bat ka Tramline Badminton Academy ha ka arpo artrik Nailar aza apusau klub li pajba ya ka lumpung yale kai mat chaprang Khasi Badminton Tournament aza apusau balai shimenta de ki khun samla na Kylleng kishnong ki bahap hapo ka nong thamai pelun ya kini kelumpung yale kai la pli da u chief executive member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council uba penyat sing si ubala long kum kongsan ringkat ka jinga dalang jong vice president ka KSU sengkmi usamla biang bor paliar ubala long kum sumbut kongsan ka district sports officer jong ka West Khasi Hills district ka kong balarina sim lembat kinongalam jong ka Tramline Badminton Academy bat kinongalam jong ka seng KSU nong thamai circle bat kitkon Kalumpung yale kai kabala tipkum ka 30th inter school but 12th inter college karate tournament arsa apusab la pelong da ka All Meghalaya Karate Do Association kelas sedang ha ka arpo artrip naila asa apusab ha ka bala pelong yakni ka jingale kai indoor hall jong ka Sai Training Center Shillong mentapan ngai phash Khubor na Kylleng ki benta jong kari ka Kolkata High Court kala hukum ya ka Central Bureau of Investigation pakariban shimti no ban tokit ya ka jingkno bamsap ha RG Kar Medical College and Hospital kabaran ha Kolkata ya ka bala kno ba ka jing bamsap ka dei ha ka por principal barim u Dr. Sandeep Ghosh
Ka yang besar kalau hukum ya ka special investigation team jang sarkar West Bengal bakri ban IT nolut ya ki kot kisla ki beran kam syaka CBI. Ka khana kan thei ka beran khat south nem karta kala shabat bor kan hun ki runar Hanau Gaon district jang ka Assam. Kini ka khana kala shabat bor hakapor bakadang wan phai na jaka le tuition bakadang thmu ban le chala yen da ka bicycle. Kala shabat bor haki langut ki runar bar ki bala bread ya ka met ke jong ka sharut wa bala lab ya ka re ki brio ki baya lenti na ka te ke jaka bar ki lapin kit ya ka sha hospital. Barosh teu kan thi ka Indian Army kala pulut por ban penrum kam sipai agdivir ya ki samla na Kylleng ki benta jong ka Assam. Kidan kumba alpusan hajar ngut ki samla ki bala wan sha ka te ke jing penrum kam ka bala long ha Udalguri district jong ka Assam. Ki sipai kala khat ya kam junior commission officer jong ka Indian Army bar ki samla ki balawan ki dena Kylleng ki benta jong ka than chatela mi hinyawat ki brio na ki arteli ki long yeng ki layam na ka da ka jing tua khandau ka bajur hatripura ka jing ya brio na ka da ka jing tua khandau hatripura menta kala kiu shiki arphongun ki hinyawat ki bayap ki dena ka santir bazar ka bahap hapok ka South Tripura district bar ka jing ya ka jong ki ka dena mar ka jing khalam jong ka yeng ka bakisa Shipawat ki MLA na Manipur ki beri nak jai ben rio kukizo kla dawa nak sarkar India bakari ben aino lakajong ka borsan shar ki riulum ha Manipur dan ni ban deno kata ka union territory nak banta ki riulum kila dawa ru bade ben pinstat ya ka jingtoket halo ka jingmi ka jingya umsnam ha Manipur ini phai ba mentaj Khubor nak Kylleng kiri ka Pyrthei ka Kamala Harris kala pedang ya ka jingsha ji jong ka kum ka kertong President jong ka Democratic Party Aza Pusau da ka bakular bakal long ka President ka penyateli ya barok kinong Amerika. Kala pengkesan ban weng ya ka jingep her jingmut bar kala kentho ya Donald Trump da ka mamaham ya ki jingma la da wan phai biang shikbor sinsha. La da sha jit ka Harris ka long ka President kenthe ka beningkong jong ka ri Amerika. Ha ka Jylla Punjab jong ka Pakistan khat wengut ki pulit kilayap ban nyongut kala musau haba ki runar kala thombor kensan ya ki kali pulit Rahim Yar Khan. Umidra Bado kari Ushebaz Sharif la penrem ya kate ka kam thambor bala khodru banle ai mador persha ikinong le kam sniu. Umidra Bado kari India Narendra Modi la poi Ukraine ha ka jingnet jingo ka bakong san bha banyakran halo ka jingkan at ha pedeng ka Russia ba ka Ukraine badu President Volodymyr Zelensky. Kani kade ka jinglet ka benengkong jong Umidra Bado kari India sha Ukraine nadu snam 6000 khandai spa khandai fuar. Ka jing temu ba khamat jong Modi kalong merkentiu ya ka jing penbet ya ka jing kan da ka jing asum kani ka jing man jengo jong u kalong hadin ka jing kran ka barang shen badu President ka Russia Vladimir Putin bala khmi lenti ru ba Modi undan ka benta ka bakong san bha bat penyesuk ya ka di ka jing long jing man ka tanat ka koi ka kia jong ka Vietnam kelas dang ya ka jing ai dawai tika ya ka klam yang persit hagi khat pratli jaka ki beran jing ma hagi shispa tadi ki district Kajing ai dawai ya da klam jing siu shiki kena ki berang shisnam hadu shi posnam bat ikinong trei ka koi ka kya ki beran ha kajing ma ka Singapore kala pentrikam ya kajing pet benia hakikat ding sun bat hiki jaka talasi hakikat duriau na ka benta kinong net nongwan na ki jaka ki basak ta ha kajing pang klam mpox kenang manyada na kajing sapriang jong uknyang jingpang kumba kalong menta ka Singapore kala pentikena baki don khat lai ngut ki barayo ya kajing pang klit du mpox mentau snam Katna ka koi ka khia kadang but dien bha ya kani ka jinglong jingman but kam dan jingtep aa shapang jing sapriang ha ka jaka ni ki jingpang klit wan khat sangut ki briu kilayap but khat ringut kila mensau hadien ba ka wei ka boss in India kalangam hadu shispa san pomita ha ka wei ka wa Nepal kani ka boss ka bakit kumba sapulai ngut kinong jungok kai Pyrthei na India na Pokhara shakhat mandu kalai kendu ya ka te ka jingja accident ha ka than tanahun Ka Indian Embassy ha Nepal kadang penyat bed iki kam pelaj im bar kala penmi ru yang number jingerap bakirki. Ka jing pelaj im kadang ya shakhamat badang abru iki jing tip ki bapnya. Ka jing shtay ha Bangladesh kala shim ya ka jing im jong khat lai ngut ki briu bar kala kata hadu 1.1 million ngut ha Kylleng ki khatwei tri district. Ka jing ther Islam bar ka na ki lum ha India kala wanra ya ka jing julor ka bajur ha ki babun ki longyeng ki bahab ban kenria jaka. Kibor penyai kelas sedang ban pelaj im bat ban ajing arab ikumba arlang ngut ki briu ki badan ha ka jakari tengan. Ki Taliban ha Afghanistan kila penmi ya ki kendon bathma ya ki kenthei da ka bakhang ya ki ban ruai ni ban pulikot da ka pertajam ha khamat ki patba. Unang yalam ka Taliban Hibatullah Akhundzada ulam menjur ban pentrikam ya kini ki kendon thmai. Ki batharu ba ki kenthei ki dei ban deng ya ki jingtap khamat pura kenthup ya ki jingtap khamat ha ki jaka patba.
Kini ki an ki kangru ya ka jingruai ka jingle jingwan marwai kan thei bar ka jingkhle lang jong ki shindang bar kan thei ki bamdan ka jingate. Tikito kilong ki khubor hakimat mata kasi khuble.